Job kalum nongrim dole da arla iwe persai ka dajet Mauya Bang Football Club Hakarawa Final Football Tournament ka Bahnrio under 13 boys arajar arpuar yakanam best player ayo da Riffeldorf Mali na umsning patarim best goalkeeper ayo da Jerry Maulong na umksi but top scorer ayo da Ibano Hanjaran na lum nongrim dole uba Peter Mersing uba da president jong ka HANM Ribhoi district ula long kumukong san hakani kasngi rangkar kajingan dan lang iba W Makri ba Charles Kala ba kidor lang ring do long lan ki member jong ka Sengrawa ikong balakin tiu umba ba S Shangdiar General Secretary kong Suzanas Emily Sports Secretary berbaro ki member apen chet percngai da kajingan dan lang ki kmi ki pa ki bahayi hasam ba ki pait ba ki bala iya ka football apen chong shichu sho da kajing shat ki khana school ka Sati Raja Memory Secondary School Rawa ba ki Fabs Girls to yale kai bha ha ka kam football nomor fitip ba ke jingele kai football hagi singi ki pamenta kam na dei shu tong bangi shu yale kai ben su kilan met hanrei hagi badon ka sap ka dei gawai na kilat ai kam ai jam niu i ba shibun ki khun samla jogari ba ka jai ben riu ka jongi kila imja leng ba ka kam le kai football ngakwa ban kentiu ya pi ki hep ki baret to pendan kam hok ya ka sap ka bau play ul ai pi haka bayadei bat kena gejingi lekai football. Gajing tap kti ben kit bok kit riang ya kine ki atli ki team ki ban sayot kuna kane ka final match jong ka tournament ka ba menta kasni. Wish both the team best of luck. Feel the magic in the air.